Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 41. Tang hapdeng shi minit ka Sweety ka la mareh wut wut ban mih da ka company bad ka la bun jingmut jingpyrkhat bha. Ha kata ka por u Jack bad ka Linda ki dang ïakren kam hajan manager office. Haba ka Sweety ka la ïohi ïa ki ka la sngewsih bad mut ban phai pynkloi noh hi. Hynrei ka la ïohi ba kam don kano kano ka jingipher hapdeng u Jack bad ka Linda. Ka dei kaba shisha ba ki ïakren shaphang ki kam business ha plaza. Haba peit ïa u Jack na jngai ka ïohi ba u la kylla bad pher shibun bha. U i long jai jai bad ruh uba i skhem bad don shisha ïa kata ka main. Ka long kaba sngewsynei ba kata ka kynthei kaba ïeng hajan jong u Jack ka dei ka Linda kaba bhabriew bad khlem dei ma ka. Ka Sweety ka la sangeh shiphang hashwa ba kan ïaid shajan. Jack, u Jack u la phai bad peit ïa ka Sweety. Ja aïu, hooid ma u ruh u long nervous. Hato ka wan wad ïa u namar kato ka message? Hato phi lait ne em? Ka Sweety ka la kylli. Hooid, ja aïu. Haba u ïohi ba ka i bun jingmut u la mynjur pynkloi. Tang ba u sngew jai jai ba kata ka jingbuhrieh jong u, ka Sweety kam pat tip ba dei ma u uta u briew uba riewspah. To, ngan leit shuwa sha office, nang ïakren shuwa ma phi arngut. Ka Linda ka la phuh samrkhie artat. Ka Sweety ka peit artat ïa ka Linda nadien bad ka la ïeng hangta da ka jingsngewlynga. Ka la sngap shiphang hashwa ba kan kylli. Hato kaei kaba ka Sarah ka ong ka long kaba shisha? Ja aïu ba ïeit, u la ong. Ka Lily ka la call ïa nga dang myntan bad ka la ïathuh ba la jia ei ei. Te nga mut ban leit wad kaei kaba jia ïa ka. Ïa ïa ngin ïa leit kata, u Jack u la kohnguh. Hooid, haba ka Lily ka leit mynhynnin ka sngi, u Jack u la don lypa ïa ka jingsngew ba ka don kaei re kaei kaba la dep ban jia. Lem kumta ka Sweety ruh kan ym ai ïa kata ka pisa 10,000 dollar. Nalor kata ruh ka test kan sa don lashai. Lada kam wan phai lashai ka sngi, ka mut ba kan ym wan shuh hi. Hato kan pynthut ne em ïa ka kam jong phi? La kylli ka Sweety. Em, kam lei lei, u Jack u la jubab. To to kata. Kumta baroh arngut ki la ïahiar pynkloi shapoh. Bad haba ki la poi ha parking lot, ka Sweety ka la switch on ïa kata ka navigation app ban peit ïa ka map lyngba ka phone jong ka. Kumta baroh arngut ki la mut ban leit sha ïing jong ka Lily. Haba kita arngut ki la leit, ka Jenny ka la wan poi ban wad ïa u Jack. Ka la wan hangta na ka bynta ban peit ïa ka dukan. Hynrei haba ka la poi ha ka office jong ka Linda ka khlem ïohi ïa u. Kumta ka la kylli, u Jack u don shaei? U leit bad ka Miss Sweety, ka Linda ka la ong. Hato phi wan hangne ban check ïa ka dukan? Ngan ïalam. Hooid to, ka Jenny ka la kohnguh, ka sngewsih ruh khyndiat. Kumta ka la bud ïa ka Linda ban leit peit ïa kata ka dukan. Ka la pyrkhat la kan plie ne em ïa ka restaurant hangta. Namar ba ka long kaba sngewlehraiñ na ka bynta jong ka ba kan ïakynduh bad ïohi ïa u Jack man la ka por. Hynrei ka la itynnad ïa kata ka jaka la slem bha. Namar kata ka daw ka wan bad ban peit lada ka jaka ka biang kan ym lei lei na ka bynta jong ka ba kan plie ïa ka restaurant. Namar ba ka wan hangne na ka bynta ban kamai pisa. Ym dei ba ka leh da kiwei kiwei pat ki kam. Hooid, kam lah ban shim ïa ka rai ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Hato ka pyrshang ban wan shane ban leh business? Lada ym dei kumta, balei pat ka sngewsih haba kam ïohi ïa u Jack? Ha lynti ka Sweety ka la batai bniah bha ïa kaei kaba la jia ïa ka ïing ka sem jong ka Lily. Ka Lily ka ïakynduh jingeh bha ha ka jingim jong ka. Ki kmie ki kpa jong ka ruh ki la khlad ha ki khyndiat snem ha kaba ki la sah khun swet. Ka don ïa ka para rit jong ka. Ki ïa sah ha ïing jong ka meisan bad ki shah lehbeiñ bha naduh ba ki dang rit. Ka Lily ka ïoh lad ban leit pule namar ba ka la kyrpad haduh ban da dem khohsiew bad kular ban siew ar shah hadien ba ka la dep ïa ka jingpule bad haba la sdang trei. Haba don ha college, ka Lily kam ju pan pisa na ka meisan jong ka ban pynlut na ka bynta ki jingdonkam. Hynrei ka la pynlut hi da lade na ka jingkamai ka jong ka kaba ka ïoh na ka jingtrei part time. Wat la katta ruh ha ki khyndiat sngi, ka meisan jong ka Lily ka la call kynsan ïa ka bad ka la ong ïa ka ban sangeh noh ïa ka jingpule. Ka kwah ïa ka Lily ban wan phai sha ïing bad ban ïathoh shongkurim noh. Namar ba don u briew uba la itynnad ïa ka. Nalor kata ruh, ka meisan jong ka ka la shah thong pisa. Namar ba ka meisan ka la dep ban shim ïa kata ka pisa jong uta u briew, ka la phah wan kham kloi ïa ka Lily. Ka Lily kam treh ban wan phai. Hynrei ka para jong ka kaba dang rit ka dang don ha ïing jong ka meisan. Ka la byrngem ruh ïa ka Lily ba kan shoh ïa ka para jong ka haduh ban da ïap lada ka Lily kam wan phai. Ka Lily kaba ju ïeit ïa ka para jong ka barobor, kumno kan shu lah ban shah bad ban ïeh ïa ka para jong ka hapdeng jong ka jingma. Namar kata ka daw, ka Sweety ka la ai pisa ïa ka 10,000 dollar ban pynphai noh ïa kata ka pisa jong uta u briew. Hynrei kata ka pisa ka khlem pat dap. Sa kiwei kiwei ruh ki jingeh ki dang mih shuh shuh. Dei na kane ka daw kam don lad shuh da kumwei. Bad ka hap ban call ïa ka Sweety na ka bynta ban pan jingïarap. Haba ïohsngew ïa kane u Jack u la sngewsih bad sngewdom artat. U khlem poi pyrkhat ba ka Lily kan ïakynduh jingjynjar haduh katne. U la sngewsynei bha na ka bynta jong ka. Ka Lily kaba la rieh bad peit shane shatai da ka jingkhuslai ha kata ka surok bad ka la mut ban cross sha shiliang. Kam tip shisha kumno ban leh. Kumta ka la call ïa ka Sweety hadien ba ka la phet. Ka dang don tang 19 snem ka rta bad ruh ha ka first year hapoh college. Dei na kane ka daw kam pat kwah ban ïathoh shongkurim. Bad ruh lada ka ïathoh shongkurim, ka jingim jong ka ka la sep ei. Ka briew kaba dukhi bad kaba sniew jinglong ka la wan mih kynsan nadien jong ka Lily bad ka la tan ïa ka na u shñiuh. Ka Lily ka la kyllon ha madan, ka la ïam bad jaw ummat ha kata ka por. Meisan sngewbha seh ban sangeh namar ka pang. Ka meisan jong ka Lily ka la rah kti bad thap ïa ka, phi dei ban sngewnguh ba u Master Cody u itynnad ïa phi. Hynrei phi dang nud ban kyntait ïa ka jingïathoh shongkurim bad dang kwah ban pynphai ïa ka pisa. Em te em, ym don lad ïa phi. Meisan sngewbha seh wat nym leh ïa nga kumne, nga dang kwah ban pule hapoh college. Nga kwah shisha, ka Lily ka la kyrpad. Hynrei ka meisan jong ka ka la thap biang ïa ka sa shisien. Sngap jar, nga ai ïa phi ïa ka jaka sah, ka bam kaba biang bad ki jaiñ kiba syaid. Hynrei phi dang kyntait ïa kane ka jingpynbeit jong nga na ka bynta ka jingïathoh shongkurim jong phi bad ruh na ka bynta ka lawei jong phi. Phi dei ka briew kaba khlem raiñ bad ka bym sngewnguh kum ki kmie ki kpa jong phi. Meisan sngewbha seh wat nym kren sniew ei ei shaphang i mei i pa jong nga. Ka kmie jong phi ka long ka briew kaba khlem raiñ bad u kpa jong phi lei lei u long uba kham khlem raiñ shuh shuh. Ka daw kaba nga ong ïa phi balei ba phin ïathoh bad u Master Cody ka long ban ai ïa phi ïa ka lad kaba thymmai ha ka jingim. Wat nym long ki bym sngewnguh kum ki kmie ki kpa jong phi. Wan sha ïing mynta. Kata ka briew ka bat na u ñiuh khlieh jong ka Lily bad ka tan ïa ka. Ka Lily ka ïam bad ka kyrpad. Hynrei kata ka briew ka bat skhem bad ka khlem pyllait hi ruh. Ka Lily na jngai ka la peit sha shiliang jong ka surok bad ka ïam artat. Ka la pyrkhat, Miss, sngewbha seh ban wan kham kloi bad ban pyllait ïa nga. Ka Lily ka la ïaksaid bad ïaleh ban lait na ka kti jong ka meisan, hynrei ka la shah thap biang. Ka Lily ka la ïam bad tuid ki ummat. Ka dur khmat jong ka ruh ka la at. Long kaba kohnguh bad ïathoh shongkurim bad u Master Cody kumba nga ong. Lada phim treh ruh phi hap beit ban treh, kam shong ha phi, kata ka meisan jong ka ka la ong. Meisan sngewbha seh ban pynphai ïa ka pisa kaba u la dep ban ai, nga kyrpad ïa phi. Hadien ba nga la dep ïa ka jingpule na college, ngan sa pynphai arshah ka pisa. Meisan, ka Lily ka la kyrpad, ka sngew khuslai bha. Ka dang don ïa ka para barit jong ka kaba ka hap ban peit bad sumar. Lada ym dei kumta ka la phet la slem bha. Hynrei mynta pat kumno kan shu lah ban phet. Hato phi mut ban siew bad pynphai ïa ka pisa? Phin siew na ka bynta kaei? Hato phi tip ba u Master Cody u la ai ngi kano ka pisa? Phin ym lah da lei lei ruh em ban pynphai ïa ka pisa lada phi trei baroh shi jingim ruh. Wat nym pyrkhat lane tharai ba phin lah ban siew arshah, kata ka briew ka la ong. Meisan, ïathuh seh kano kata ka pisa kaba phi la shim na uta u briew. Ngan sa pynphai beit ïa phi ïa ka pisa hadien ba nga la sdang ban trei, ka Lily ka la ong. Sngap, ngan ïathuh ïa phi ba u Master Cody u la ai ïa ngi 500,000 na ka bynta ba phin ïathoh bad u. Kumno phi lah ban siew bad pynphai ïa kata ka pisa? Phi la bieit. Lada phi leit ban trei ruh kan long tang kumba 3 lane 4,000 ha ka shi bnai phin sa ïoh. Kumno phi lah ban siew bad pynphai ïa ka pisa? Kata ka briew ka la ong. 500,000? Ka Lily ka la shong ha madan bad ka dur jong ka ka la thang ïong. Ka Lily ka khlem poi pyrkhat ba kata ka pisa kan poi shisha haduh katta. 500,000 dollar ka dei shisha ka pisa kaba la heh bha na ka bynta jong ka. Hato phi lah ban siew? Kata ka kynthei ka la kren beiñ bad ka la tan ïa ka na u ñiuh khlieh ba kan ïeng. Nga lah ban pan kylliang na ki paralok jong nga, ka Lily ka la ong. Hato phi kwah ban pan kylliang na ki paralok? Ka kmie jong phi ka long kaba duk kumjuh ruh ma phi. Hato phi don ïa ki paralok kiba lah ban ai kylliang ïa phi 500,000 dollar? Kata ka briew ka la ong. Ka Lily ka la kyrngah, ka la sngew kut lad, ka la sei ïa kata ka pisa na pla, 10,000 dollar ha kaba ka Sweety ka la ai ïa ka. Meisan, ngan ai shuwa ïa phi ïa kane ka 10,000 dollar bad ngan sa siew suki ïa phi. Sngewbha ban pynphai noh ïa ka pisa jong uta u briew. Kata ka briew ka la shim pynkloi ïa kata ka pisa bad ka la bat ha kti. Naei phi ïoh ïa kane ka pisa 10,000? Meisan, kane ka dei kaba la ai kylliang da i nonghikai jong nga, ka Lily ka la ong da ka jingkhuslai. Nonghikai? Jait nonghikai ba kumno? ba ai kylliang ïa ka samla pule 10,000 dollar. Phi pyrkhat ba nga la bieit? Mason, kane ka dei kaba la ai kylliang da i nonghikai jong nga. Ka Lily ka la ong da ka jingkhuslai. Nonghikai? Jait nonghikai ba kumno ba lah ban ai kylliang 10,000 ïa ka samla pule? Phi pyrkhat nga la bieit? Wat lada phi ïoh ha kano kano ka rukom ïa kane ka pisa, ngan sa shim ïa kane ka 10,000. Ngan sa shim kum ka jingpynlut pynsep na ka bynta ka para jong phi, namar ka la sah bad nga la bun bun snem. Ka la ong bad ka la thep ïa kata ka pisa ha pla jong ka. Em, Mason, kane ka dei kaba la ai shisha da i nonghikai jong nga. Em, ka Lily ha kata ka por ka la khuslai bad ka la ong biang. Ka Lily kam ju pan pisa na ka Mason jong ka la bun snem bha. Ka ju trei part time man la ka sngi bad ka ju siew ruh ïa ka Mason jong ka man la u bnai na ka bynta ka jingpynlut pynsep ïa ka para jong ka. Kumno ka Mason jong ka kan shu shim ei ïa kata ka pisa ha kaba ka Miss Sweety ka la ai kylliang ïa ka? Kata ka briew ka la thap ïa ka Lily na ka dur khmat bad ka la halla da ka jingdom. Ka bha ban pynheh pynsan ïa u ksew ban ïa kaba pynheh pynsan ïa phi. Phi la sah bad nga la bun bun snem, hynrei phi khlem kwah ban ai ïa nga wat tang 10,000 ruh. Phi dei shisha ka briew ka bym don ïa ka mynsiem sngewnguh. Mason, kato ka pisa kam dei shisha ka jong nga, kam dei shisha. Ka Lily ka la ïam da ka jingsngewsih. Ha kata ka por ka phone jong ka ka la ring, ka la pynkloi ban shim bad ban peit. Dei ka Miss Sweety, ka la lyngngoh ban ïohi ba ka call bad ka la kwah ban shim ïa ka phone, hynrei la shah knieh noh. Kata ka briew ka la peit bad ka la ong, Miss Sweety, hato dei kane ka bieit kaba la ai kylliang ïa phi 10,000? Kane ka phone phin ym ïoh shuh ban pyndonkam biang hashwa ba phin ïathoh ïa u Master Cody. Em, ka Lily ka la ïam. Hadien ba ka la dep ban ong ïa kata, kata ka briew ka la off noh ïa ka phone jong ka Lily. Ka la tan ïa ka ban leit sha ïing. Ka Sweety kaba dang shong ha kali ka sngewsih. Jia aïu ba ïeit? U Jack u la kylli namar u kwah tip. Ka Sweety ka la kyrngah bad ka la ong ba kam lei lei. Haba ka la call biang ka shem ba la switch off ïa ka phone. Ka sngew ba ka Lily ka don hapdeng jong ka jingeh. Ka sur kaba tim bad mai ïa ka dang mynta kam dei jong ka Lily, lah ban dei ka sur jong ka Mason jong ka. Ka phone jong ka Lily la switch off, hynrei ka ong pat ïa nga ban wan shane. Ka Sweety ka la sngew lynga, ka ïeit bad ka sngewtynnat bha ïa ka Lily bad kam kwah hi ruh ïa ka jingim jong ka ba kan shu sep ei kumne. Bad mynta kaei re kaei kaba kham sniew ka la jia ïa ka Lily. Ka lah ban long ba ka Mason jong ka ka la set ïa ka hapoh ïing. U Jack u la peit shane shatai bad u khlem ïohi shisha ïa ka Lily. Ngin leh kumno mynta? Ka Sweety ka la ong da ka jingkhuslai. U Jack u la ong, ba ïeit, ap shi minit. Ngan ong ïa ki briew kiba ngi ithuh ban wad ïa ka jaka sah jong ka Lily. Kumno ngin lah ban shem? Ka Sweety ka la kylli. Hato ka long kaba suk ban wad ïa ka jaka sah jong ka? Ap ngan call mynta shiphang. U Jack u la sei ïa ka phone jong u, u la plie ïa ka jingkhang bad u la mih. U la wad ïa u phone number jong ka Betty bad u la call. Ka Sweety ka peit ïa u Jack uba don shabar jong ka kali, ka la sngap shiphang bad ka la kwah ban tip. Ba ïeit, phi call ïano? Ka la pyrkhat. Tang shiphang, ka shim por tang kumba 1 minit, u Jack u la wan rung. Ka Sweety ka la dap da ka jinglyngngoh. Ba ïeit, ap 1 minit, in sa call biang ïa nga. U Jack u la ong ba ka Lily kam dei na ka ïing ka sem kaba bit ba biang, te ka long kaba suk ban wad jingtip shaphang jong ka. Tang lyngba ka phone call ka long kaba la biang na ka bynta jong ka Betty. Lada ka shem ïa ka jaka sah jong ka, ka mut kin leit noh beit hi mynta mynta. Tang hapdeng 1 minit ka Betty ka la call bad u Jack u la jubab ïa kata ka phone. Hadien ba u la dep ban ïakren u la buh noh. Ba ïeit, balei phim ñiah sa kumba 15 kilometer? U Jack u la ong bad u la kdew artat ruh ïa ka lynti. Ha ka jingshisha ka ïing jong ka Lily kam jngai shuh na ka jaka ba don ma ki. Ka Sweety ka ñiah ïa ka kali katkum ka jingbthah jong u Jack. Tangba kumno phi tip ba ïeit? Ka Sweety ka khlem lah ban sngap bad ka la kylli. Kumno tang lyngba ka phone call u la lah ban tip ïa ka jaka sah jong kiwei? Hato ka long kaba simple kumta seh? Nga ïathuh ïa phi ba nga dei na ka ïing ka sem kaba don ba em, u Jack u la samrkhie. Ka Sweety ka nang pyrkhat ba u kren danda. Te tang namar ba phi riewspah phi lah ban leh kumta? Sngewbha ban long serious. Phi tharai ba ngam tip lada phi riewspah ne em? Ngi la ïaheh ïasan ryngkat lang. Te phi nang mut bad tharai ba ngan ym tip shaphang jong phi? U Jack um nang ban ong ei ei, u la dep ban ïathuh la arsien. Hynrei ka Sweety ka khlem ngeit hi ruh ïa u. To, lada kata ka dei kaba phi buhrieh, ngan ym kylli ei ei, ka Sweety ka la ong bad ka la ñiah artat ïa ka kali. Ba ïeit, nga riewspah shisha, balei phim ngeit ïa nga? To, nga ngeit ïa phi, nga ngeit. Sangeh ban ong ïa kata, ngin sa poi sa tang shiphang hi. U Jack um tip shuh kumno ban leh, kaei kaba u la dep ban ïathuh ïa ka Sweety ka la nang pynartatien ïa ka shuh shuh. Ka mut u hap ban ong ïa i mei jong u ban ïakynduh ïa ka pyrsa kurim. Sa tang kumta hi ka Sweety kan sangeh, ne kan dang don shuh ka jingartatien. Lada phi dang nud ban phet biang, ngan sa shoh ïa ka para barit jong phi haduh ban da ïap. Kata ka briew ka la byrngem. Ka Lily ka la leit sha ka kamra jong ka. Ka la dem ha kyndong bad ka la ïam da ka jingsngewsih. Kata ka briew ka la wan ïaid na ka kamra jong ka bad ka la call ïa u Master Cody. Tang shiphang hi ka kali BMW 5 Series ka la poi hajan ïing jong ka. Uta u briew uba la don ha ki rta 30 tam ei ei u la mih na ka kali jong u. U don ïa ki bniat kiba stem bad ka dur ruh kaba phyrnai lati. U long u briew uba ijli shisha. Master Cody ka don hapoh kamra jong ka. Lada ka treh kan dei ka jong phi baroh shi junom, kata ka briew ka la ong. U Master Cody ruh u la sngew lynga la slem bha. Ki don ki nemsniew kiba la wan lynshop ha ka ïing ka sem jong u ha ki khyndiat por. U la kwah ban ïathoh shongkurim bad ban wanlam biang ïa kata ka jingeh bok eh rngiew ha ka ïing ka sem jong u. Khlem poi pyrkhat kata ka briew ka la wan kynduh hi ïa u bad ka la ïathuh ba ka don ïa ka pyrsa kaba dang soti. Hato kane kam dei ka por kaba biang? Hooid, u Master Cody ruh u la mynjur, u la ai pynkloi ïa ka ïa kata ka pisa 500,000 dollar. Ïa kane ka story yn bteng biang ha ka sngi nyngkong. Khublei shibun ïa phi baroh.